Ngapadiang subahay pi barok klem kok kerteng. Ublay unyay kerku ya kejing wan kejong pi. Kumjo ru yaki bedon keti rengkat haga program haga ni ke step ke bamenta. To ublay unang kerku ya kejing wan kejong pi ban wan ai bor ai mensim ya ke balang kejong ukris hang ni hajuai. To ngin pai sutrai ya kejing duai. Long belagar ku ya kerteng kejong mi ablay. Ngamlong atrai ngalong tang usyakri ubarit nakibarit tam ujong mi ablay. Usyakri ubadabon gijing duna hagijing im gejong ablay. Balang apai si kabladep jong gijing im gejong ngamdon hok atrai watang bandrung kani kayeng mani. Ray ablay kani kesengi milajit yang abangan yang hang ni. Bangan yo bansami kakitin gejong mi. Hakasengi ka bakerpang jong kani ka balang ablay. Bagan yo banjit ablay. Yaki syakri kiban tray kani ka balang. Kiban atray kiban besay ka balang gejong mi ne jawai. Pendon kam yang ablay. Berat no ikajing sengaw briw gejong laban don kajing sengaw sarong gejong berat ya ka atray. Haka kejat jong keting pernah gejong mi. Haka teng gejong ujisu ngabo ikani ka por. Berkeklip mat di barok kowe. Hakar teng kejong uji sungi pan kini barok. Amen. Kanlong per kendiat, kanlong kumga Bible study kam sermon. Pimnon kaman play ki Bible namar ba ngan pulin na ki version ki ba per jong ga balang Bible pareng. Namar kidon ki translation ki ba per jong ga balang Bible pareng. Bat kumjo kidon ki translation ki ba per jong ga Bible kasi ko pitip. Ngidon ka translation ka barim ngidon ka Common Man's translation ka badang wan. Balay ngan puli nagi version ki ba per ban wanra ya ka jingmut ka ba shisha jong ki nong sharai ki bakat kum gaktin ka jong balay. Nang kong in page nagasithi ka ba nang kong si Thessaloni kadlong ka ba san kadkot ka ba katar hado kabaar puar hanray ngin puli siya tang yi kabasdang jongka ngan puli na kong kaktin pareng naga English Standard Version. But hang to kong we ask you brothers to respect those who labor among you and are over you in the Lord and admonish you. Ngin siya may ito kikantiyan kibong over you in the Lord. Naka New International Version kong, now we ask you brothers and sisters to acknowledge those who work hard among you, who care for you in the Lord and who admonish you. Ngin concentrate ito ikantin kibong who care for you in the Lord. Ngan pulipat naga Bible kasi. Ngikarpa dia piko para bangit. Jongi. Banay buram kabaday biyang yagitu kibatray hapadeng jongpi. Kibatray hapadeng jongpi. Kiba layalam. Kiba layalam. Kiba layalam. Ban hikay api hakajing im kum kibangay. Manbaw Paul ulit sa Thessaloni. Approximately ulasa kumbaar hadu saw tayo hagani kejaka. But let's see Paul ula identify lani ula shem. Yakibala banlong kinong yalam hangni hapdeng ki Kristen Greek kibathamay. Ngiyo ibo Paul ula legit yakinong yalam kabaki ang aktin pareng leaders nakaway kabalang siya kaway pat. Bat kani kapani kajing don kam bangin don yaki leaders lani kinong yalam hagabalang. Lagi puli niki kam ki apostol kanong bakhatsaw kadkot kabaar pulay. Half kaway pakaway kabalang kila thung ya kinong syarai balang. Sngap kay bakti jong blay kong. Kila thung ya kinong syarai balang. Badaki jing duay, bad ka jing siya jingit, kila IT yaki siya utray, hawbaw kila bo, yala ka jing siya niya. Kani kayat ho, yaki ay
kabaki Kristan ki ba menbarim kilale. Yang bakilale man thung ye kinong syarai balang. Ban habaki le ye kini kilale ye ka rengkat bakajing duai bakajing sya jingit. Takaba IT ye ki syautrai. Ban haka balang juai ngile sya jingit nakabentagan ni. Nado manem step ru ngile sya jingit ba ngiladon kajing duai. Kebelayalam. Di bakwan pensai. Manem step. Ikajing duai sya jingit. Jong kibangit aka balang juai. Nakabentagan ni kakam. Rengkat bat ki katu kat ningut ki parabangit. Ki bele sya jingit rengkat bat ngi. Haka ni kesengi. Bangin duai. Ban IT kini ki arngut ki syakri sya utrai. Hau bangibo ya kajing syania. Langi puli nag English Standard Version. And when they had appointed elders, ngap ikantin. And when they had appointed elders for them in every church, with prayer and fasting, they committed them to the Lord in whom they had believed. Hang ni hakani ka translation jong ka English Standard Version di katu kantin nong syarai haga Bible kasi lakhot ya ka elders for them in every church. Naga New International Version Paul but Barnabas kiong. Paul and Barnabas appointed elders for them in each church. And with prayer and fasting committed them to the Lord in whom they had put their trust. Haga New International Version ru ka mention ni ginong syarai hang tu kumki elders. Concentrate bahay kini kajing kren ka jong ha. Nga pulut bon kita bahaban pankrea kini kajing hikay. Papinmi na kini kajing iseng kipasyay. Rengkat ba kajing duhay nga lapan krea. Hang ni ngayo i bala ordin ni kinong yalam. Yangi hagabalang. Kibalong halor jongi hautray ang akting jong blay. Kini kinong yalam kibangin ordin kilong halor jongi hautray. Bada ka juga klimat kaktin jong blay kong kiba sumar kaktin pareng itu kantin sumar kaday care. Yangi hautray kiba sungar ingi hautray. Ngit simi ka way ka break kandiat na kani ka jing hikay ka jong ha. Langi pek film, pek bioskop yang penar, kikot eka ke intermission. Ngamtip akan ke intermission ngaku aban ketik i kejung mut kejung perkat kejung pi. Ngamtip lapi ju poi kan mau ni em. Bahaka testament ka batamay om sim lakot i kinong yelap haga balang ki lingdo dan ikhtian pareng ki priest. Na persyang ban wat i ka Bible. Ngam siam sisin ru haga testament ga batamay ba on refer lani ban ong lani ban khot yagi nong sharai lani ki syakri ki jong ublay haga balang Christian church kat balang ka jong ukris kat kum ga New Testament church pinam siam sijakaru ka New Testament bala khot yagi nong yelam ki lingdo lani ki priest pinam lap Ningkong Petrus ar khandai kong. Henry ma phi long ka kinja balajit. Ka jinglong lingdo ba kinja sim. Ka jaj ban riu bakhot. Haka English Standard Version kong. But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation. Ka testament ka batamay, ka krensyay, ba way po way u Kristan. Baro nang i Kristan ki ba siyong hang ni. Way po way u Kristan, uday u lingda, ba kenjas im. We are all priests. Kababod, ngimdon kamsyo yaw lingda, ni way pat u briyo, hapdeng jongi batu belay. Amen? Ngimdon kamsyo yaw way pat u briyo, but intercede hapdeng jongi baru belay. But day namar kani ngila man long ki witness
But ki saki, siya ki way pat, ya ka kubor, jong ka jing panim. But ngila banduay, nagabanta jong ki. Pinong nga balay pat ng yalum lang hang ni. Ngiklem yalum magani ka step hang ni, bangin ordain, yaki lingdo, niki priest. Henry ngiwan ban ordain, hagani ka step, yaki nong syaray. Ban besa, yaki langbrot, kijang try. Kata kadi ka kamram ka bangiwan na kani ka step. But kumta, ngimyo i, balakot, yaki nong yalam, haga testament ka batamay, kilang do, bat ki priest. Waray ba ang pasakoto baklay, dano, badang don kiling do, bat ki priest. Kiban yang hapdeng jongi baru belai kim don show. Kecing kali kalong lakot pat kumno. Yaki nigi sakri ki jong belai ka testament ka batamay. Lakot pat yaki kumno. That is the $1 million question. Kumno lakot yaki sakri. Namar ki don ki sakri ki jong try ka testament ka batamay. Lakot yaki kumno. Kata ka di kecing kali. Ngakwa kendiat ban pen yapi yaka kerteng balakot di ginong yalam haka balang. Kat kum ka ketin ka jong belay. Ngisyam bat ngin sa puli hagini gi minute ki ban bot. Ngisyam balakot yaki ki elder haka Bible pareng. Lakot ro yaki ki overseer. But yaka jo ka contain overseer la mention bishop haki babon ki translation. Lani lakot ru yaki ki pastor. Kini baro lai kidai ka jo ko office. Wanam sto bakla kidai ka jo ko office. Haga balang ka bakat kum ka testament ka bataman. Tungin ya puli pat nagakatin ka jong belay. Bangan pan scam ya ka ay ka bangadang syudep ong yapi haga ni ka klimat. Sungo ba pandon kam ya ka jingmut jing perkat jog pi ban panlait ya ka hak ay bangin puli hagini ki minute ban bot. Ban gin sim na kini ki jing puli ki jongi bangin sungo tho ki ay ginong syaray haka balang ka jong kuris haka juk ka babanta. Ngin pait nagikam ki opkol nong ba arpo kadakot ka bakat nyaw do ka bakat pra. Bat kumjo ru kadakot ka ba arpo pra. Yaki ba sungo tho pareng ngan puli bapin kam so to syai shuan naka English Standard Version translation. Now from Miletus he sent to Ephesus and called the elders of the church to come to him. And when they came to him, he said to them, "Pay careful attention to yourselves and to all the flock in which the Holy Spirit has made an overseer to care for the church of God." Hang tu ya unong syarai haka balang la pendon kam arteligi kerteng bat kita gi arteligi kerteng bela pendon kam gidai giai u elder baru overseer. Bat ya gitu gi batip ya ka grammar ka verb bela pendon kam ya ka kam ga bau elder baru overseer kitray. They care. C-A-R-E, care. Sumar. Kata ka ka verb, kababatay, ya ka noun, kabaday ka kerteng jo ginong syaray, bala mention hang to. Kaumot, elder, but overseer, kiday ka jo ko office. Nginpay, NIV, New International Version. From Miletus, Paul sent to Ephesus for the elders of the church. When they arrived, he said to them, "Keep watch over yourself and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseers. Be shepherds, Aplangbrot, of the church of God. He bought it with his own blood." Haka New International Version, yaki nong syarai lakot biang ki elder but ki overseer. Artli ki kerteng ke jo ko office. But hang ni ka verb bala pendon kam da unong kren, da unong tho. Nong tho hang to kadai
shepherd up lang brod. Shepherd up lang brod. Kata kadai ka verb belak pendon kam. Ban batay ka noun kabadai ka kerteng jo ginong syarai hang to elder and overseer. Naka Bible kasi ngan puli naka Common Man Translation kaya janba bat ka English Standard Version. Hang to gong na militas upol la pa kubor sa Ephesus. Da ka ba kerpat yakin nong syarai balang ban ya kendo ya u habakila poy. Ulaong haki naka translation ka barim. Tu sumar siya pang yelade bat siya pang kataga kanhun baro. Hakaba uman semokoy ula penlong yapi kinong syarai ban besa ya ka balang ublay ya ka baulat hit da kasnam jong u hi. Ya ka ni ka jo ka takot. Hakajaka baka translation Bible pareng ka elder but overseer. Sengap ba? Elder overseer. Ngunbo elder A overseer B. Kakerteng elder ngin ay ka A kadi klimat modur ngadi noy kay geometry jong pi. So dewa don hang ne. Overseer ngin bo ka do B. A but B kidai ki jo ki kerteng jong ke jo ko office. But haka Bible kasi kini broar elder but overseer la khot yaki kinong syarai. But ka verb ka bala pedon kam haka Bible kasi ban batay ka verb mo yang kasi ka verb imadam dari don hangtay ka verb haka tin kasi bala pedon kam ban yatho ya ka kamram ni ka jingtre jong kinong syarai kadai ka kentin BSA besar. Kini gian ngut kini gian ki office ki balong kajo ka kamram ka jong ki kadai ban besar ya ka balang ublay ya ka blathit da ka snam jong uhi. Hakadkot ka bakat nyo upol lakot ikinong yalam hangto ki elder. Bana ka jo kalenong kadkot hi kejo kalenong bat kadkot ukot yaki ki overseer. Kamamot haka Bible kasi balakot yaki kinong syarai. Ngangay kani kalong clear kani kajing batay pi. Pi day nagatay ka verb shepherd. Bangiyo ya ka waypat ka kerteng. Balakot ikinong syarai ka balang ka bangiong ru pastor. Day nagato ka verb shepherd. Bangiyo ya ka waypat ka kerteng ka bakot nong syarai ha ka balang ka bangikot ru pastor. Ngin sapet jigni kamadin. Sengap ba para ngai pila record ya gani gajing keren ga jonga ngakwa bakan lek sa ka way pagaway ka balang hari kasi bat rejain tia. Pi hangtay lakot yikinong syarai elder lani overseer. Kidon ki translation ki bakot bishop hagajaka jong overseer ladangi page ni translation pareng. Kumta hakikam arpo katnyo do arpo pra elder but overseer kidai kajo ka group kabamut kajo ka office langi pai siya ka city upol siya utitas kalnong kabanengkong kadekot kapasan do kabanyo sagap ngan puli suway ka na ka Bible pareng. This is why I left you in Crete, Titus, so that you might put what remained in order and appoint elders in every town as I directed you. If anyone is above reproach, the husband of one wife, and his children are believers and not open to the charge of debauchery or insubordination, for an overseer as God's steward must be above reproach. He must not be arrogant or quick-tempered or drunken or violent or greedy for gain. Hang turu ngiyai la pendon kambiang ya kekerteng elder but overseer
bat la ya thoru ya kikat to kat ni ki jingbit nam jong elder bat overseer. Haka Bible kasih kong ngala eno ya me hakrip me mutitos kadang bamen bo renti ya ki badang don kam ban le bat thung ya ki nong syarai balang haman lagi snong token mau ya ki jing betha jonga nong syarai balang uday banlong ubam don jing syak kena pop uday bandon tangkawai ke tengah sengap kita kentien uday bandon lada udon tengah uday bandon kat nongut ki tengah kawai lani wat nom don tengah kumupol lada udon tengah uday bandon kawai lada bandon ar fail kut melak ban wan hang dia bangin ordin yu kumunong syarai. Bat ki khon jong le do don khon ka bamut le do pastor yok khon la syu pan long pastor henry ka bible pareng sengap bahai ka banga keren ngam sem pas na kanunu ka bible college ka banga batay pi kadai ka banga meditate bat puli ka tin nga jong blay pansay dan ki bang bo ubam pat syong kurim la ban long pastor I differ from it lada uba syong kurim ubampat syong kurim umla ban long pastor kabamut le depi puli ne ke dekat u pastor u klem yak kun ka lok umla ban long pastor namar bahang to ka ong bat ki khon jung u ki de ban long ki bangai le kum no lom don khon hanrei le dangi pe ye ko overall meaning jong ne ka dekat kadai o nong serai dei ban long ubasya kena pop haka imlang kesalang kadai kata ke jing kia ke jong syakri jong utrai habo penmi ya kene ke jing bit manam ngani thoi pi ke pop ke ba ketado ya u elder le u overseer le u pastor ke balak ban jia kadai ban yo tengah palat na kawai ladam don le nang baha kumupol henrei ban yo palat na kawai ke bom la long yu syakri jong utrai ban klim ki ong ketian kasih ma denem dai sengotok syai kadai kata kebakatin ke jong ubelai ke keren namar ba unong elam balang ulong ubla peniai ya ka kam ubelai uday banlong ubam dan ke jing syak kena pop sesisin kong umday banlong ubam meng ni ubitar syen ngam jukwa banlong elder menu namar ngalong bitar sen larap hilong bitar sen ba heres na ba beni nginom ordin pi song no ang tuwa nomban ni pinom de banlong bitar sen ubolong slam bandong na sa komen ba ublay namar bangakir banlong nong serai ula penlong ingaw bayay sa palat menta lesi ublay don kawai pat kabantay nga bakam per nong serai namar magati mo nong serai mga nong bitar siyan ublay ula saylod parang jing bitar siyan na nga ngamla asyo bandom lang almost impossible ban pendom ya nga it takes a lot of effort ban pendom ya nga darapi kwa bandong kinong serai bandong kong wanom klim darapi ladon long wat nom bitar siya kini ki artli kini yang hapdeng jongpi bat kajing syakri jongpi otrai you cannot witness ladapi dong ubriu bitar siya pinomla bania toy kajing it kajong ublay ladapi long bitar siya neu babuai neu bajule jubor neu balalot pisah nganai batay pisuto kata uday banlong ubale subun borbo ya kai kababa kum ginong syarai kide banlong kiba subun bat kiba ya kababa uday banlong uba sensyari ladi uba bet uba koy
Bad ubale renti. Bar ngay kum gabalang juway ng isyem kini ki arngot ya kini ki jinglong. Amen. Bar ngi duayo blay bakin yaine. Kin yaine. Lapan kiyo pi mentang ong mangina syem mentang. Wat nam penhir ladi. Way bila asya penkiu dagi parabangay. Wat nam penhir ladi lasay. Mapin hap hakini kijing penkeng ini kijing Vietnam. Jong unong siray. Ay itu bi ngating menong siray. Dum tang ang pandai unong siray. Balay bangating. Namar. Ngating yo ngat feel kini kijing Vietnam. Jaj mapila kwa man sim ni kakam jong unong siray. Kam day kakam ko pasok. Ka burong. Yu elder ulan ba ha juni. Maulay kam day pasok. Kam day pasok. Kadenti ko pijit baniyay. Kam day pasok. Pihap ban per. Mday taman per nagapartay, pihapan per nagiway pat kisakri ka jong blay. You have to be extraordinary. Piday ban pani ka exemplary jinglong. Haka jikim ka jong pi. Banam don ban laban, kenlo ya pi. Banam laban, kedokti ya pi. Ngagan mau don way pastor sisiyan ng jer kerteng. Por banganang kam kena. Anday ngatip bahay ka jong blay namar iba bana bang ikon missionary mo. Isa hikay ba? Hagi Bible study yang ibang intip bakumno di unang syarai. Utawa yung pastor ikrekiyo sumo, padi sumo to por. Dang di armada. Yakiyo armada hakmat blue heaven. Marsin nganglasyong lupa, marsin kiyo mo utaw driver armada, kata por pi driver gidi secret hari, secret ha. Utaw driver armada di secret. Marsin kiyo taw pastor kata kali. Usyo, simbat, wit, bat, wat, yutaw driver, utan royo na di ruang lamem sange, menta, ngatan yung may sa tanat, bangan sat yung may abot tanat. Tau pliu driver, usyo kanyo, tau sikrat nga dakan mau, usyo kanyo, usyo hap sikrat nakti. Hangte ya kamat blue heaven. Bat hakata ka spor, ngong able, ngam kwa ban nong pastor. Kamlong kabae, namarade manghar, matry kumtuhingan le yun driver. Lakot ye pi panlong kinong siray papinlong kan nuksa banom pan i kajing bitar jong pi wat hayawan namar don ki kena arit ki bakum mga ki ban pe ye pi pat ki ban ting banlong nong siray dadek yo i ya kini kajing duna ka jong pi kum kinong yalam ha kajing im ka jong pi hang ni syem biang balabatay syai klat no itu kajing Vietnam la batay siya ka office ka jong elder bat ka jong overseer kalong ka jo hangning yo iru kendiat mentang ya kijing Vietnam la ni qualification ki jong elder bat ki jong overseer ngatray la nang digdig ka masim pak pastor pat sa pat kren absent support ay itu ibi katukan ni por mensuwa ladon ki paranong syakri ki siya nong syaray ki bait bahaya nga kabalang Kristo naman nga ito ipi nga de way nong syaray bangalaban kam bamdan way ru unong syaray balang Kristo balaban syone nga dan way ru balaban isi nga logso lovable nga badi salin nga pan siya ang bro ngong ay nga sa claim sini ang balay pim di sini don diabetes ngong ngam don diabetes ngala tiang lupa ngala tiang lupa don ginong siray kibla phone nga bakila kenyo namar don bapesngot ho iki bahwa risyat persya pastor duhai tin kasih yang duhai God forbid what nam ai ban pesngot ho bakla pi pangapersya ngamla ban persya ay ka kerteng ka badon nga ketin ka jong play nganom la ban le kata amen la dengan le kata kata kasgi kedai kasgi kebapin pensyong yang apa kapalang ngan syongkop po kapalang mentang aku bangin pekpat ya ke office ke jong pastor kabapla balangiwat pada ka Bible pareng ngin sem tang sisin la penon kam ya ke kentien pastor penbek yang alang baklami tang sisin elder pun sin overseer pun sin pencam kentien pastor tang sisin lesi bagadai kabaritam ne kabamdon kam ngata kerteng ne kababadon kam tam ngantip katak sau belai hendai tang sisin pincem ka bala pendon kam
ketin ke jong blay ke Bible pareng. Bible kasih dia mendon ni tang mendon nega don. Kam don tang mendon utak ketin pastor hak Bible kasih. Ngilaban Shem ya kini ada bangi puli Shwa ya ke Bible pareng. Shwa pin draw conclusion ba mlong man bu pan penon kami keteng pastor tong nya puli Shwa ya ke Bible pareng. Bangin tip ka donam don kata kerteng. Ke Bible pareng panang tangin puli pan ya ke Bible kasih. Pan soto kamsyai kamut ayu ke kentin pastor. Ngisem ya ka nakasiti ke jong Paul siki Ephesus kelong ke basau ke ba. Kadway, the 50th kena wan pastor so. Sao Kadway, the only place in Sempo ka Bible. Ephesus, Sao Kadway. So Christ himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and teachers to equip his people for works of service so that the body of Christ may be built up. Hangtong isem, jika kentin pastor pula penerkam. And he himself gave some to be apostles, some to be prophets, some evangelists, and some pastors and teachers for equipping the saints for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ. English Standard Version kong sengap kam syai susuk ngin puli kataro patsai ba ngin puli sa English Standard Version. And he gave the apostles, the prophets, the evangelists, the shepherds and teachers. Hang tu ikentin pastor la ong kedigay shepherds and teachers to equip the saints for the work of ministry, for building up the body of Christ. Hag Bible kasi kang latung kate kaning ngut banlong ki apostol yakiway kinong itulupa yakiway kinong yalap yakiway kinong syarai balang bar kinong hikay ule yakini pan kre yakibriu jong ublay baro nagabentang ka kam jong gajing syakri ka bakenjaman sim kenang bantay yakamet ukris yaka office pastor ngisem naki Ephesus Sao Kadway, hak New International Version, King James, New King James Version, but translate shepherd, hak iwaypat ki translation. Kani ka batay siya, baka office pastor, kamut ka jo, but ka office shepherd, nong syaray, nong aplang bron, no? Shepherd. Menta, tungin niya pay kendiat, siya kadkot ka bangila puli kam menhene. For militaries, Paul sent Ephesus for the elders of the church. When they arrived, he said to them, keep watch over yourself and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseers. Be shepherds of the church of God, which he bought with his own blood. Hagdi niyo isay, bagi elder, bat ki overseer, kiday ka jo ka office trekam, bat ka verb babatay kiday ka office trekam, jong kiru, kaday shepherd. Nang aplang bron, shepherd. Bat haki Ephesus Sao Kadway, ka office ka jong pastor, kaday ka jo ka office, jong ki shepherd. Kumta ka office jong elder, kaday ka jo, par ka office ka jong pastor. Namar ka verb, lanay ka kam, baki tray, kaday shepherd. Pimla banlen. Tapi kot ildiw elder, pi kot ildiw overseer, pi kot ildiw bishop, pi kot ildiw pastor, hanray ka verb, ka babatay, ka kam, ka bapi tray, kaday shepherd. Nong ablang bron. Balarangi puli ni ki Ephesus Sao Kadway, naka Bible kasi, ka krensyay, baki day, kinong syaray. Baro artili ki translation, kabarim jong kasi, bat kabatamay jong kasi, kabatayhi, ba pastor, uday unong syaray. Mentagas ngi kum ka balang joway, ngila jade ban ordain, yu ba heres, baru ba benison, kum kinong syaray, jong
kabalang ukris hajawai. Kawai niki daw pangihap ban up. Hadu ban yo arngut. Ngap bay la kentin. Beli ngihap ban up. Ladai tangway la aslam la yo ban ordin. Yo ba heres la aslam. Enam day. Henry kawai niki daw pangihap ban up. Hadu bangin yo arngut. Kadai ba pinom shem bela pendonkam yaka office jong unong syarai kum ka singular form hangno haga Bible ladai kasi ne pareng ne Greek ne Hebrew barabor ka office jong unong syarai kadai plural ar kasi pelong ngaban perkat balai baktin jong balai om juong unong syarai balai la juong barabor ki nong syarai ngam don kamban lek jengai tanghang ni hasnong jongi nilayo i bakadan gabalang kabudon tang nong syarai padahal namar budon tang nong syarai onda usoitan uyo ban kurup ya nong syarai hadu bakayeng mani sa satang saungut belut ikiway hapsna yeng mani syaway kadon ka security habalong ki nong syarai amen. Way wala ban kala bakla tom la. Yo tu way bakla tu way pat on pan kamau. Chena po yo tok pongam te. Ha? Ha la sai ski bakla Beni. Ba Beni ba res no chena ma Beni tok pongam te. La sai ski on bakla ba res kendiat nong ba Beni chena ba res tok pongam te. Countes ne os kiat chi benlenya ka na. Ha? Hi ke jing start jong ketin ke jong blai. Waju thung nong syarai barabor thung ki nong syarai ar lani palat ya ar kadon gawai ka balang apa ri Amerika ka bangalay kadon hadon riu pon yongut ki nong syarai gawai ka balang ko may rat kuno gila ni train lang riu pon yongut as one team hanrai kyang nangbon nang klanya nangbon nang klanya wai pa ka kti wai pa ka kejat wai pa ka kepok wai ha syarai lu ibrok ki benta jong gamet ke jong kris ya menta hagani ka singi ngiyo ki nong syarai kat kum ketin ke jong belai ka balang kris bar wanom pen kle ya ka kentin nong syarai bat diken kabanganom kren menta lado belai upli ke lat ngan kren ka ha ka wai pat kapor ha ka Bible kasi lakot yo diken utamen basan wanom ya kle yo nong syarai bat utamen basan na yo diken tau re wai pat jing Vietnam de ki wai pat dan ki basai ong nga bang nang rit ki kai utamen basan ubam don lok diken de ubam don lok ne ka jo ka Bible pinsiam bakidon ki diken ru jing Vietnam ubam don lok tengah jang kawai ka tengah pinsiam that is a different topic to discuss mentang ikren sipang kinong syarai wat nom ye khle ki nong syarai pat ki dikan la ni teman basan hapo jong kapalang naladep pasai nom ye khle jo nado mentang sengi ngi ka balang juai ngilirai bangin long kasih kara kon ga nyo trip yo ngin long kasih ngin penkam kentin kasih ngin ordini kini gi arngut kum kinong syarai jong kabalang kris hajawai pi pajba lapis ngobang man khot iki overseer longhi pi pajba lapis kwa man khot iki bishop ri sab hoi kam tele lapis kwa man khot iki elder ru longhi lapis kwa man khot iki pastor ru longhi kidai ki nong syarai jong kabalang kris hajawai amen hajawai ngi sniaw bang hi udat diktin lajong hasdong lajong kaktin lajong ngi kwa kentin nong syarai tang bang ilarai ka balang balagi don gi kot kisla gi bang ha ban tho ban pha sa ka sorkar ngin ong nong syarai sorkar rubuan IAS no po Delhi ye kya hai bhai nong syarai hang ta ngin tho da ka siti da ka parang ngin sign pastor ngin sa elder hang ta on song tho udeu ei utaw nong syarai song tho kata to wat nom ai ba on pen song tho bakla ya ka kerteng nong syarai ha ka balang kus hoi shua bangan ya shu sha kaman shua bangan ya shu sha kaman
and skip kandiat abon page and skip kandiat ngam kwa benjrong kum hasmit namar nga perkat lada hado menta pimpat ngau tho ye bang hikai ngan ai sing hikai syo ban reinforce tang bang apet idur khamat jong pi barok pi amen ye ka bang hikai kum tangam don kam ban pi bon syo ki khot nga skip lightly ki page mun minimum 4 minit nga dep skip shwa bangan ai ka jing sneng kandiat na batagi ni arngut ka bang akwa bangan keren yaki kum kinong syarai wat nam buai kerteng thoi bong wat nam buai kerteng ladangi pai ya ka juk mentah ka jing buai kerteng kelalong palat hado baki kelet no ya ka kam barok ki kwa bandong pastor ban khot ki breu pastor ban khot ki breu elder ban khot ki breu overseer hana ki klet no ya ka kam kepada nak mat jongki pinsya magajuk menta ki pastor ki badom riang mo maner ki don ki betim betla breu susurok pinsya mi ki breu bakhot pastor ki bolong ki buat tanglang so si banong balai ka jia namar ki buat ya ka kerteng jong ka office what I lano ba on persengau ya pi ba pin buat ya ka kerteng pastor pila dei lupa mdon kami ki wei ban khot ya pi ngam jusha you know ban khot ya nga missionary Richard Yuria ngam jusha but what you khot ya nga da pi ai programming nga balang jong pi pinong mentangin yo ke jing lap ni missionary Yuria ba missionary Richard Yuria nganom yang ni jaka syong jonga ngam dei missionary Richard Yuria ngadai uba Richard Yuria ubatrei kum missionary jong ka balang Chris wat nambu aja gitu ki jing tho balak batho akhmat kerteng jong pi mentho pastor mentho elder mentho tembasan so and so mentho pastor so and so mentho elder so and so mentho missionary so and so wat nambu aja gitu dei tang jing penthame pan krau ya ka kerteng palat banya ka kam pitip ka balang ketip uai pilong bat ke AP3 pimdon kam migi briwan ong khot pastor kila khot lupa le pinang mantre amen ngai tu pi nga atre khamba palat iman ngali jing seng hagawai ki jing seng hapo gohati jing seng kasi JK jing seng kasi ne KCF KFC KCF yes KCF ngalai aten ni ko ge jing seng kar bu khon jonga po KCF Guwahati shwa ban kut ge jing seng ngam tip kuno gi tho yang ban penwai ni jing seng i khat i pastor Richard Yuria ban penwai ni jing seng te hang ta te kli ngamut banom yang na tang perkhala da gam yang ngan long ge jing be jing ni samla ge besong hang ni ngayang ban ngong kublai sibon ni ga lat pi ayanga tangam deyu pastor balaga deru wajukot yang pastor ngadeyu ba Richard Yuria amen wat nambu aja ka kerteng kabar wat nam sngau sarong kajing sarong ang giru temen kasi kawan haswa kajing jot lada pilong usyakri jong utrai ubas ngaurit ngau igetin ngaurit ublay un pendon kami pi palat bandia perkat bapila amen never think that I am a superman what you perkat bangadai superman ngalalut ngatiblut ngadailut ada pi perkat kumta po ka balang nga guarantee pi sispa asipo na ka sispa ka balang jong pi ka jakaban he bansan kanang no nang hier nang troy om don superman ka balang ka jong Chris don ya lang ka balang Chris ka jing ya lang jong kinong syarai ki balong halor jong i hau Chris bat kisim bat kiling do jong ka balang Chris juai kan mau barok ki parabangai ki kisim bat kiling do mdai bla thungi pinong syarai mun step utu pi ke kenat kurap jrong uye pinai ni uchna ba pi no kisim bat kiling do ki jet pi kum ki syakri ban syakri ya ki hagane ka balang amen
Ki sim bat ki lendo jong balang Kris ha joai ki JDP kum ki syakri ban syakri kum ki nong sarai ha ka balang joai. Lada pi ngotho ye kata ka ministry jong pi kan long ka job. Henry la ka long da kum wei mar khongpong ka ministry jong pi kan ham. Ban ka ngok men bangiyo anmut ki nong sarai. Wei ubalayo khon don khon. Wei badang samla. Ngiyo wei general mo kum ki ong apa medical term general surgeon but we pat ma ubade la no ENT la bande pediatric ma ngi yo general nong sarai ubade ba heres tar la pasam wala de ban experience gi jing long samla utibha wala de experience gi jing lang samla utibha wala de ban experience gi jing yo khon utibha utip ulai experience yang ban he khon ni kijing yam khulung dang rit ki khajia ying utip ha but what have experience ban syakri yo blai la bon snem ha ni ka balang general ma la de mat ye ki department ki ba per un pet ye ki general benefit jang ka balang ha jiwai but ngi yo specialist ubade new course usamla ubatip ya ke ke ba usamla ni ke samla kitan kamban yo aktin jang play amen dan artli specialist ada de pa pareng kinang youth minister tahu tak youth minister lade ki balang ki khot pastor kinang youth pastor lade ki balang ki khot nong sarai ko mangi hajuai kinang nong sarai yang ki samla ki balang hajuai kan de ban long klan dan general surgeon ban pej ke general khlung temen samla chade baro but pidon ban pej specifically ke samla mangai thoi phi lada phi ong yanga gani ke segi ba ngan syakri ke samla ngan kentai kebenengkong ngam tip ki ai ki app bagi samla ki ngobang ki mobile jongki ngam tip ki ai ki app ban la ban ai ki samla ban tei ya ke jing tip jongki dak te jo blai na am outdated la pi pentre nga ba ki samla ngam tip ki ai ko pen kemen ki bat ki ai ko pen sosi ki ha por jongi te ko pen kemen daga dang dong samla te le pi pen long itu ki jing le kai mo pon itu ki jing ya hai so pang ma mentan le kita trai tawan rumban su bro ngi long outdated tang scam ba benison kunong sarai yaki samla ngai bagi samla ka balang kinang khlain ban betang kinang khlain ngin yo ban yelam ki wei pat ki samla nagi jingai ki ba pher ban ngai stress barabor ka jing roy jong ka balang amdei ka jing penkela jong pio presbyterian sa balang Kris ka jing roy jong ka balang amdei ka jing penkela jong pio bagu blai sa balang Kris kilatip ye ka jing sisa nak tin jong blai kinang man puli kitip bo daw nong bisar henry ka success jong pi ko ginang sarai concentrate ye ki baki ong ki bompat itho yo Krisichnong yang tin benar sini yang gichnong concentrate pen hikaya ki namar mano ban itho ye ki ladang ngi mi itho ye ki namar ye ki gitip bo blai un bisar ye ka perthai kat kum ka khtin ga jong pat ka khtin jong blai kang ka bakut kenom wan lada ka khtin ka jong blai kam pat poi ha ka wei pa ka wei ka kendong jong ka ni ka perthai ki don bon ki bom ngai ki bom pat tip hiru yu tau jisu jong pi concentrate ka ministry ka jong pi ha ki bom ngai kum bah juai ki bon ni ki perbengai ki jong ni hang ni kim dei bawan ki wei pat ki konhon ki dei ki bawan na ka niam chno keli ki perbengai juai ki bon hi menta ki perbengai ki bathmai ki wan na ka niam chnong. Focus your ministry on non-Christians, not on reconverting Christians to Christians. Lada pi yai ye ka ministry jong pi kata. Ho im dei bang ong phin kentak da don wei belang beli ko on jisek ni. Sya bodong hai sya sini. Pi le ka jong. Lawan presbyterian ni bodong hai sya pi le ka jong. Pediang ye ki tang focus your ministry on non-Christians who would have never known Christ if it was not for you. Kata re ban long ka focus ka jong pi haga ministry. But haga bakut bawai. Kan mau berobor. Kum kinong syarai.
ban bo ya ka do nut jong pi ya ka sithi ka ban kong sikinong korin kalnong ga bakhat lai ngalong bangalong mata kasngi kadai nong kong korin kalnong ga bakhat lai la te ya baro ki babaha ki blajia ka jing im go jonga nong kong korin khat lai ngala banai baro ka bangadon but what ya ka met jonga hang henrei la dangam don ga jing e kam mentoy ruem kam mentoy ruem la pindon ga jing la pindon ga jing ngai thoi pi pila ban job ya kan ka pertai ka jing ka bakumnu ka tin jong blai kong ka jing ka bai sha aslam ka jing ka bale asbun yaisha ni thoi pi don gi por pi hab ti yo tau doai kebum sentur gyam udawai kebum sentur pitibe tang ba 4 day ka por ban keren kebum kata di kata bikot ka jing yaisha teng la pi keren ni ka ba day ha ka por bom day ka penlong penban ya ka jing jot ha ka jaka ka jing tei den mar ta ktir nong blai kong yaisha aslam lesbon jinge kamju pi huin lani kamju kop sarong bangala alut kamle khale makor lani wat i ka jing mentoy lani kam khapnap ka jinge kamju bu jing kan mau ya ki jing bakla pat kam kemen ha ka jing bomman henrei ka kemen ha ka jing sisa napan kut de kita kentin na kentin ka jomblai ngam kwa chuat pentam nagata ka bangala dep kren ha ka ne ka step ha ka ni ka jing seng ngin yo menta ya ka jing ordin ni kini armut kinong syarai jong ka belang kris hajuai pan bukti de ki saungut kinong syarai iba Clement Timong iba Bilton Soklet iba Elifas Mukim pariba Tumel rang saungut ki syakri ki jong utrai ki don hang ni pan bukti ki pan ngangan yang na din jong ki bangandon bat ki hagi por baro pahdin bangila de bukti ki digi arngut ngin sakot sa kamat ya ilok jong uba heres amtip ikon iwan kleman mena bari kon jong ba heres ane thoi bi ka success ke jong unong sarai bodon lok mo bodon lok ni kleman ne ka success jo unong sarai bodon lok dei ka lok da ka lok kam dei ka lok ta lok de kut ijik immi da ka lok kam dei ka lok dam mi ka li lap tang na pcham mi le ye pong mi ka tang na phalau phim la ban cross la da ka lok kam dei ka lok hi tin ka si yo perlok yang lok ni la da ka lok kam dei ka lok the lok the step in ministry yang mi ngin doa ya ka makat baki khol ipa ke jilong temen jong ikat ni ila ban syakri na mar ka lok chu ka dei kat ka lok sisa mentakeski kamla ban wan na mar kising gil nang troin mlong shu i ban ya jingai na mar imlong ban or la dei or kata kan long very fatal kan long ka bakut jong ka jik jong ni henry imay jonga ila de ilok kat ilok sisa ipa to ban yo de koi pat ka lok tingi na yo kemena sin ta henry ka lok kat ka lok pada pat ka biasa ngaru nai kop than re tang ba ngaru ngai yo ka lok kat ka lok reply ka dat dom yo di ka lok mdan babu yit khmat ban pek bagan yo i ki jing duna ki jonga ha ngadom yo i ki jing strong jonga ngam yo ka lok kat ka lok tu ka lok sino go yu khna de ki lok perthai khna dam man ka lok yo go yu khna ki jing duna mar pin pediang mal pin pediang lakut ki ka lok henry yo ni unong sarai si ki samlau bom pat don lok te kat ka bei me ma perthai ngin duai ka kemi ke jong bong yo ka bei le go kat ka bei wo kat ka bei go man ka bei sakiat ka bani tho yu le do duna bani tho yu le do bakla bat pat yu ka lenti
Hadu bon yo ya kalok la do yo mantim. Mal polong le pilong kum ngal syong marwe. It's a different topic. Man si slok pi hadin. Mal polong khambaha ban syong marwe. Tang ba ban ye pin then to die in your lust and passion. You better get married. Tang kat ba pin padon lok. Om dan lok kat kabe. Waro aci perthai utho em kat kabe. Among sebeneng mo. Waro aci perthai utho em kam kabe. Anda ka perthai brok kabe kan benya pi. Anda ka perthai brok kabe kan ther mau pi. Ka keme kan yang mansya. Ik tiki mau baki dam ha ba kam met ka jong pi. Ngin doai ka keme ka jong. Ba beni bakan long de sisa. Ka jing kersan yu. Haka ministry ka bon syakri. Kum unong syarai. Swajong kata, kuat ban congratulate pi branut. Pi lala ban le, ya ka banga ngamla ban le. Ngamla ban long syarai kumpi. Adon bon kijing trot. Nai pi lala ban le, ya ka banga ngamla ban le. Ngalak tang ban ai ngo yu blei. Ya ka ai go pilajit. Pat bo blei undang kat ka di kijing jit ka jok pi. Pat ba hi branut pinang kiu na ka bor, ka bor. Ha kijing syakri ka jong pi, ya utrai. Tong nya doai shwa bangan kod iki sikmat. Long blak kerkui ke kerteng ke jong me able. Ngai ngo ikani ke por try bangi yok kum ke ni kalat able. Banwan pan sakhi ya ke jing pen kerpang ikani ki arngut kinong syarai jong ke balang cuai. Ngaduai bakanom kut tang ke jing pen kerpang la ne ke ordination ke jong ki. Henry able. Bagi yo iya kisok ki bami na kakam kabe kitre ngaduai atrai bagi para bangi habalang joai ro kinla ban pai seki atrai kom kidong yalam bagi niyo iya ki slading ki ban pentengen yangi haki por jong kijik ke jongi trai hagi por bangi sem sitom bakini ki argot kinlong kejekari tengen ke bangi la ban le bagi niyo ay kajing tengen hakapor ka bangi sitom. Try habagi don na kijing pang jong kamet ka jongi. Bagi nigi arngut kinlong atray kajakaban pentengen ban penduna ikata kajing ngopang jong kamet ka jongi da kajing don ka jong ki hajan. Try nang pendon kam yaki na kabanta ka hima ka jong me. Ngaduai at blay menang kerkui ki sangut kinong syarai. Kibawan nagi balang atray kiba hajan berhajangai. Kibawan bandan rengkat ban bo ika keti ban pani ka jing kerku ka jong me na mata kini ki armon nang kerku yaki ka family ka jong ki badan bat ki bomdan hang ne aplay kerku yaki haki ai paro ha kerteng ka jong jisu ngam pani kini paro amen ngakod iki samla ki bangila volunteer ban pangkre ikini ka jaka ka bangin le ika jing penkentang hadirin ketangan sa simti biang ikan ni kapor. Hagani ka kliman nangkong nga khot igini ki arngut iba heres ta lapasam bat iba benison suciang banwan bandem kho siu hang ni hakmat jong gabalang. Hagani ka kliman aku aban khot naga tidiang junga nangkong yai ba Clement i belong i elder jong kabalang salai banwan baniang hang ni akhmat joki akhot ru yai ba Bilton Soklet i bede missionary na po nong po binwan baniang ngakhot yai ba Elifas Mukim i bede pastor na kabalang Hawaii Jail. Bat ngakhot yai ba Stumel Rani ibadai elder nagabalang maulay nong lo. Ti kibam sngotho ye kai ka bagin le kan ka khleman. Kini ki saungut ki sakri ki jong utrai. Ki blapan kubor nagabalang ba doble. Kin boi ki khti bat kin doai. Nagabanta
kini ki armut ki nong serai jong kabalang hajuai. Tekani ka klimat nga khot iki bro saungun pinebo iki kiti argut hang ni bat argut hang to. Tekani ka klimat nga kerpat ya ga balang bat iki parab ngai baro bang ni yang lang kani klimat. Kat begini ki saungut kidang doai laro ble upat ki ka donut jong pi pin doai na kabeta jong ki piru pinya doai rangkat na kabeta jong ki bau ble undon rangkat bat ki hagani ka lenti ka baki jet ban syakri utrai kum kinong syarai ka balang juai. Promise nga ya kiting dua labon kisnem jingen ni don ni ayo yami tramite ya ki eki jingay ne tungin baskem nami akane kisnging iyo kinong syarai. Katkum gajing kwa jong kabalang hajuai nga iba reset yuria ngadap na gajing skokumen bagnala pan pendep ya kini ka kamram kabla pan khamti hanga rangkat bagini gidong syarai saungut kiblawan mene ban yirap lem bat ngapun bena hapo ka balang bat saka perthai bro ka we pada do mentaga sengi iba heres lapasan pada iba benisen susiang kidai kinong syarai papura jong kabalang juai pato pinra kan ka kubor kababha siki balang gi jong pi bat ki balang ki bamyo banwan hani pakin itu no iki nado mentaga sengi kum kinong syarai jong kabalang kuris hajuai. Amen. Berangai ti kan ka por show chairman baon peteng ni ka program batangsa.